U samla Aibok Pariong u dei u samla uba wan na ka longïing longsem kaba duk kaba kyrduh, bad u dei u samla ruh uba trei shitom, bad u bym ju rieh ban trei ïa kano kano ka jait kam ruh. La ka long ka kam bylla kit nong ne ka kam daju kaba ki ju ong, u trei khlem ka jingsalia bad khlem ka jinglehrain. Lyngba kane ka jingtrei shitom bad ka jinglehrain ka jong u, mynta u samla Aibok Pariong u la kynjoh sa shiwei pat u mawjam jong ka jingim jong u, bad kata ka long u la lah ban shna ïa kawei ka music video ïa kaba la tip kum kyrteng Sbai. Ïa kane ka music video la pyllait paidbah mynta ka sngi da u MLA jong ka Sohiong, u Bah Synshar Kupar Lyngdoh Thabah. Haba ai jingkren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Synshar u la kyntu ïa ki samla ba kin long kiba trei shitom shuh shuh ha ki sap jong ki ba ki don, namar ka kam ap film kan long kum kawei na ki lad kamai jakpoh bad kumjuh ka kamai kajih ïa ki samla. Ha kane ka music video la shim bynta da u Pyllait Mitre kum u Tyngshop bad ka Mary Pariong kum ka Puron. Ïa kane ka music video la pyllait paidbah ha Khasi National Durbar Hall, bad ïa kane ka video la long trai da u Bah Aibok Pariong uba long ruh ha kajuh ka por kum u director bad u producer. Kaba mut hangne ba u samla uba wan na ka longïing kaba duk, uba trei bylla kit nong, mynta u la kylla long u director bad kumjuh ruh u producer. Ba bok mo ba ngi ong, iba lyngba ka bor ka jong phi, phi ong nga ngeit ba phi don hapdeng ka jingdonkam. Ngi la ap ïa phi naduh mynne, hynrei ka jingpynlait bor ka jong phi, nga ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad phi ïa ki kam ki jam ka jong phi. Ngam don ei ei ban ong ïa phi, hynrei nga shu ong to U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi. Nga ai khublei ïa phi. Te ngin pynpaw da ka jingïathap kti kum ka dak ba ngi pynpaw. Hynrei ka kam ruh nga shna ïa ka film Sohsat ka Jingim. Lyngba ka jingkit da ju ha ïew. Nga kit na Stanjik sha Khliehïew, na Khliehïew sha Themolong, na Themolong ter ter shaduh PB ruh. Ki jingkit kiba kit ha ïew nga shah kyndang shah kynñiah ïa ki briew. Hynrei kata ka jingtrei jong nga ka don ka kthong. Lyngba ka jingpynshew, ka jingpynlang, pyndet pynsait ïa kane, nga la lah ban pynlang, nga la pynlang, nga la shim ïa ka rai, ïa kaei kaba U Blei u la ai ka sap ïa nga. Hangta ngan leh khnang ba ka sap ka phong jong nga kan paw, ki khun samla jong ngi kin poi shakhmat. Te ha kane ka jingïaid lynti jong nga U Blei u don ryngkat. Te katba ka jingïaid lynti ka jong nga bun ki shah bynta haba nga leh ïa kane ka film Sbai. Kaba mynta khamtam kane ka film Sbai ka budget ruh ka la heh, ka jinglut ka poi haduh 11 lak tyngka. Te nga sngew ba ka jingdon ryngkat i Bah Rymphang Nongrum, i Kong Sailin Khyllait, nga sngew ba ma ki ki dei ki paia jong nga. Lada khlem don ma ki, ngam lah ban ïaid ban ïeng ïa kane ka film. Te kumba nga ong mo, nga ïohi hapoh Sohiong ki long ki briew kiba don bok bad kiba paw. Nga ïohi i Amazing ban wan, i Amazing i long kum i actor mynta, ynda la kut ka election, i long hero na ka film Raiei kaba direct Bah Katrina Nongrum. Te nga la mut ban ong, i Bah Amazing, i Bah Amazing i dei actor, i Kong Sailin i dei producer. Ka mut ki briew na Sohiong kine mo. Te ngi sngew sarong bad nga pynpaw ïa ka jingkitbok ryngkat ba u MLA jong ka Sohiong un ym ïeh shadien ïa kaei ka sap ka phong, ïa kaei ka kthong kaba don ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki samla kiba don lang na Sohiong, ba don bynta lang ha kane ka film. I Bah Rymphang Nongrum, iba ju don ha ka jat bad nga. Teng teng shiteng miet nga phone ïa i, Bah Rymphang, nga sngew ba lashai leh kumno ban pyndep ïa kane ka kam, sa phone ïa nga. Te kata ka la long ka jingphone jong u, ka kam ka la dep. Te khublei shibun, kaei kaba phi la leh na ka bynta jong nga, kane kam dei tang na ka bynta shimet, hynrei ka dei na ka bynta ka sap ka phong jong ki samla. Te ngan ym ïaid shibun na ka por ba ki bynta ki samla kin sdang ïa practice ban pynwandur ban shim advantage ïa kane ka platform ban kamai ban leh leh ïa ki kam kiba bha. Nga ïeng bad ngan ïeng skhem ruh bad ka stand ka jong nga ba ngin promote ïa ka social media bad kumjuh ruh ha ka platform jong ka jingphang. Te ha kane ka por ruh haba nga wan na ka liang ka jong nga, nga ai full support bad nga ïakynduh ïa kine ki paralok ba ngin ïa trei shitom ban pyndep syndon ïa kane ka film bad mynta ka sngi ngin release noh ïa ka trailer mo. Te nga ngeit ba kane ka trailer kan dei tang ban pynktik, ban pynsmih ïa ki nongpeit ïa kane ka film, ban pynktik ba kin ïa wan ïa peit ïa kane ka film, ba ïa kito ïa baroh lashai ba la dep ïa kane ka film, da ïa wan peit, ïa don ryngkat lang kane, ïa support lang ïa kane ka team, da dei kumno kumno ruh, man la ka liang ba kim lah directly, da dei indirectly ruh, To ïa i support ïa ka team. Na ka liang jong nga, nga buh jingduwai bad kumjuh ruh nga ngeit ba ïa ka team U Blei bai nang ruh ym don ryngkat lang bad ïa ka team production team. Namar kane ka film.